Ka Bharatiya Janata Party kala rai baki arngur ki MLA kata uba Alexander lalu hek paruba Sanbor Shulai kinya bujuli ka kam menteri mar arsnam shiteng ka sarkar senrap ka balayalam da ka NPP ya ka bala tip kum ka MDA2 ya gani ka rai la shim shwaba uba AL hek un bam smai kum cabinet minister ka sarkar ka balayalam do Konrad Sangma Inongelam ke BJP haka jela lingba presiden uba Ernest Mauri kila air ke jingtho so nongelam ke NPP u Konrad Sangma but yakane ke jingekut la tho daga jingtho ha ka ba uba AL hek ka pali jong u kan kut hado ubnai nailar hanyotarik jong snem 1000 arpusan but hadin an beteng uba Sanbor Shulai como menteri ke MDA tu